Chief Executive Member ka KHADC ubat Titas Starwell Khan ula pentip bagajingelang jangki MDC ka KHADC kalau syemikarai ban persyajur ban bo ya ka kasino ha ke distrik Ribhoi. Ula ong babarosh kata latip eka Meghalaya bagadegari ke betip beriu tip blay ke badan akwar bat ke badan ni ke jaka ke bitenat kumta kim kwa baginong jengok kai kinwan ban khalai ban le ki kam auria ban wan ra ke jing sniu ke balai pujat ban wan ra ke jing jelai udrox bat kiwe. Ulitho baga council kalapha daga shiti shu UCM karat marwet ban panjing pensyai halor kejing ai NOC ban shnaya ka kasino Ribhoi. Bat UCM mula penpau ba syamla ai NOC AA ruem. Chief Executive Member ulong ba wala UCM ulakam ba syamla ai NOC. Hendrai persyapat eka kasino kumta ka council kan ti bnya namar kala bandan AA halendat bat ken sapanjing syashu shu na UCM. Ubat Titas Starwell Khan ulong baban bo eka kasino dai banyo ek NOC na UCM ne urang ba shnong. Kumta lada UCM ukantat ban ai NOC ka council kan panjing pensyai sana urang ba shnong. Ulihat huru bakiladan kirang ba shnong harat marwet bat kiseng halang ke beladawa badai ban weng no UCM karat marwet. Bat kiladan ru bon kijing ujor persya UCM nrek executive committee kadang bishar benia bat kan sasyim ya karai. Kata kecing ai NOC na kaliang jong UCM right marwet ya kani ka kasino ka shiti ka bangila pha UCM right marwet kade ha ka arfu nyau tarik ubenai Agos but ha ka shitarik menta ubenai ngila yo pediang ya kani ka jubab ka jing pensyai na kaliang jong UCM jong ka right marwet ba ka jing kat kum ka jing pensyai ka jong uang ba kamdan kanunu ka signboard bathok kasino ta po kanapara nang tau uang ba nakaliang ka dor barat marwet ngiklam ai NOC uang kani ka syong haka state government kata ka jing ong jung nang ta de uang ba kumba pau ha ko khubor ka wei ka point hang ni ka bangim su thu ka banginang hap banwan panjing sha shu shu no news im right marwet ka long ba uang kumba pau ha po khubor ba ki ong iba ki pai ba ki persya Henry hapo right marwet uang ma uma hapo right marwet om dan ba persya ya kasino kabamut wala da udinay hang ni ba ai ka NOC ru kabamut nakaliang jong upat persya ya kasino te halo kani ka bantang ngindang haban ti benya syu kadon AA halandet jong kani ka city ka butho ka bangim syai takadaw ngi haban ban panjing syai syu na Bat ka ni ka point ka nomor 4 ka buong. Hadian habut lada ka government ka ai approval. Ngimla ban persya ya ka government ka syong haki higher authority bat penbet ya kini kau. Kabamut ulong CM right marwet ban leyo. Ai NOC tang ya ki ban ai trading license. Ai NOC tang ya ki BD jaka. Don bor ban ai NOC ya ka kasino. Pi ka kanunu ba set up ya kasino hang ti udai ban yo ya ka NOC jong CM right marwet. Bat udai ban yo ru ya ka NOC jong rang basno jong ka tu ka jaka timenta ka next step ka jongi ka long bala da UCM right marwet dinai yang ni ka bamut nakaliang ka jongi ngi ha ban tho sayo tau rang basno jong ka tu ka particular area ka bade yang ti ka ba rang basno tu ngin ha wat sing tip nakaliang ka office bangin sa panjing size na rang basno kami bu UCM jong ka right marwet ni song tho bodon Dekat tu mana kita hak yang terus sport council bertidak berwen no UCM. Hoi. Tapi ada bagi kita kebentang dan share tu epi wat mentaka sengiru dan koi keseng ke melawan rakyat ke jing ujur. Tapi ada bu UCM right marwet bat kumjuru bat kitu kirang ba ki bakam ya ladi kum kirang ba snong akat han marwet akat right marwet te kila don ru sibun ki complain yo te nakaliang ke isi mentang idang bisyar dan court hearing ban dalak dep kan ingin saai karai ke bade bende. Dan nakaliang ke cungi hi bat mentan ru ha ka meeting wat ladang ya kren ya ka isu kepada jong ka CRPC CPC ke la don nak liang ki member ki la areas ya ka ni ka isu ka sinuru teng ila ya railang ba nak liang jongi ki MDC jong ka ni ka council hi baro ka we ngi persya ya ka jing warara ya ka kasino kata de ka rai ka bang ila ya railang tan mensyua PE ka statement tang nak liang jong ha kum CM nrai mentan ka sngi da ka jing ya don lang jong ki MDC na baro ki party mentan nilai ya rai lang pa ngin persya ya kasino. Ka kumba pi ong ba kumba ya ong hibaro khat bangi ihi wat ya ka
jing persyak nakaliang jong ki nong yalam niam nakaliang ki pach ba nakaliang ki seng ki paper ki kenhun ki rangba snong ki klit nong sansyar jong kathai riboy ka jingwan ra ya kasino kan wan ra ya ka nam ka ba dakumui pat ya ka state Meghalaya mensyua kin ong ba ka state Meghalaya ka kari ka ba tip beri tip belai kari ka ba jong ka akor ka burom kari jong ka jing internet jong ka mai mariang rengi ngidang kwa ba ki turis kin wan sini ban enjoy ya ka jing internet jong ka mariang ngim kwa ba ki turis kin wan hang ni ban ya khalai ban ya le ki kam auria ban wan ra ki jing snir ki balai pujat ban wan ra ya ka jing jelai jong drugs ba kom ta ter ngim kwa bagi turis kinwan hakani kari jungi bakan long ka bangin syaong baka Meghalaya ka tourist destination for casino. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.